Ka jingpule na kitab u Jeremiah, ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 5 haduh ba 10. La tim ïa u briew ba shaniah sa ha u briew, bad uba pynlong ïa ka doh ka jingkhlaiñ jong u, ba ka dohnud jong u ka phai lyndet na U Trai. U long kum ka saiñum ha ka ri shyiap, bad yn ym ïohi jingbha ei ei. Un sa shong ha ki jaka ba tyrkhong ka ri kynjah, ha ka dewmluh kaba khlem briew. La kyrkhu ïa u briew uba shaniah ha U Trai, uba ka jingshaniah jong u ka dei U Trai. U long kum u dieng ba la thung hajan ka um, uba pynpur la ki thied sharud ka wah, bad um sheptieng haba wan ka jingshit, namar ki sla jong u ki jyrngam lynter. Bad um shym khuslai ha u snem uba rang rkhiang, namar um pep ban sei ki soh. Ka dohnud briew ka long kaba kham shukor ban ïa kiwei, bad ka sniew haduh katta katta. Mano ba lah ban shemphang ïa ka? Nga U Trai nga ïit ïa ka jingpyrkhat, bad nga tynjuh ïa ka dohnud, ban ai bainong ïa uwei pa uwei u briew katkum ka rukom im jong u, katkum u soh ki jingleh jong u. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba nyngkong. Suk u briew uba la bynshet ïa la ka jingshaniah ha U Trai. Suk uta u briew u bym ju sngap ïa ka jingai buit ki riewbymman, lymne uba shang ha ka lynti ki nongpop, lymne uba shong lang bad kiba beiñ briew. Hynrei ka jingsngewbha jong u ka dei ka aiñ ïa U Trai, bad u puson ïa ka aiñ jong u sngi ha sngi. Suk u briew uba la bynshet ïa la ka jingshaniah ha U Trai. U long kum u dieng ba la thung harud ki um batuid, ba sei ki soh haba dei ka aïom, bad ki sla jong u kin ym tlor, bad kat kaba u leh kan man bha. Suk u briew uba la bynshet ïa la ka jingshaniah ha U Trai. Kim long kumta ki riewbymman, kim long kumta, namar ma ki kum u stait ba la pieh, kin sa shah kynting ha ka lyer. Naba U Trai u tip ïa ka lynti ki bahok, hynrei ka lynti ki bymman kan duh noh. Suk u briew uba la bynshet ïa la ka jingshaniah ha U Trai. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong kaba 16, ka dkhot 19 haduh ba 31. U Jisu u la ong ha ki Pharisi, la don uwei u briew ba riewspah ba la kup da ki jaiñ saw syniang bad ki jaiñ linen ba kordor, bad uba la bam pahuh pahai man ka sngi, bad ha phalor jong u la don uwei u briew baduk ba kyrteng u Lasarus, uba dap da ka pruam, bad uba la ap rhong ban pynkdang da ki lyngkhot lyngkhai kiba hap na ka miej uta uba riewspah. Nalor kata wat ki ksew ki la wan bad ki la jliah ïa ki pruam jong u baduk u la ïap, ba la rah ïa u da ki angel sha shadem u Abraham. Uba riewspah ruh u la ïap, ba la tep ïa u, bad napoh dujok ha ka jingkordit jong u, u la khmied ïa la ki khmat bad u la ïohi ïa u Abraham sha jngai bah, bad ïa u Lasarus sha shadem jong u. Kumta u la pyrta jam, Ko Pa Abraham, to isynei ïa nga, bad to phah ïa u Lasarus ban wieh ïa ka tduh ka shympriah kti jong u ha ka um, bad ban pynjah ïa u thylliej jong nga, namar nga kordit sat ha kane ka ding. Hynrei u Abraham u la ong, Ko khun, to kynmaw ba ha ka jingim jong phi, phi la ïoh kiei kiei kiba bha, bad u Lasarus u la ïoh tang kiei kiei kiba sniew. Te mynta la pyntngen ïa u hangne, bad phi pat phi don ha ka jingkordit. Nalor kata hapdeng jong ngi bad jong phi la buh ïa ka lhuh kaba jylliew, kumta kito kiba kwah ban jam sha shiliang nangne sha phi kin ym lah, bad yn ym don uba jam sha shiliang nangto sha ngi. Hynrei u la ong, Te nga kyrpad ïa phi, ko pa, to phah ïa u sha ïing u kpa jong nga, naba nga don san ngut ki para, khnang ba un maham ïa ki, ba ïoh ki ruh ki wan sha kane ka jaka ka jingkordit. Hynrei u Abraham u la ong, Ki don ïa u Moses bad ki nongïathuhlypa, ai kin shah shkor ïa ki. Te u la ong, Em, ko pa Abraham, hynrei lada uwei na kiba ïap u leit sha ki, te kin kylla kaba mut. U la ong ha u, Lada kim shah shkor ïa u Moses bad ki nongïathuhlypa, kin ym kynduh jingmut wat lada uwei u mihpat na ki baïap. Ka Gospel jong U Trai.